Batesi TV. Ka Bull, ka machine kaba la shna kyrpang, kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ, bad ba duna bam umphniang. U Bah Sylvester Wahlang, uba la sdang ban trei mistri naduh u snem 1992, bad uba la hikai ban pynnang ïa palat 15 ngut ki briew ban long mistri, bad ruh uba la lah ban ai certificate ïa ki briew kiba wan training lada phah ka sorkar. Mynta nalor kiba bun ki tiar ba u la shna kum ki miej, ki shuki bad kiwei kiwei. U la sdang ruh ban buh sa ïa ki synduk ïap briew kiba la dep shna lypa ban pynsuk ïa ki paidbah. U Bah Sylvester u la ïathuh ba u la sdang ban shna ïa ki synduk ïap briew readymade naduh u snem 2024, bad haduh mynta u la dep palat 50 tylli ki synduk. U la ïathuh ba ka dor jong ki synduk ruh ki ïapher kawei na kawei, bad kaba tad duh ka dei 7000 tyngka kawei ki synduk, bad kiba rem ki la poi haduh 30,000 tyngka kawei. U la kyntu ïa ki paidbah kiba kwah ban order ne kiba kwah ban phah shna ïa kino kino ki tiar, ki lah ban wan mih ha dukan furniture jong u, kaba don hajan madan Dum Mawlum, Pyndeng Umïong Mairang, harud ka surok ban leit sha Tihpdang, ne ki lah ruh ban shu telephone ha ki mobile number 9436162531, bad 8575768662. U khun jong u Bah Sylvester Wahlang, u Bah Elders Lyngdoh Mawlong, u la ïathuh ba shen ryngkat bad u kpa bad ka ïing ka sem kin sa buh noh da ka showroom ha Mairang ban pynsuk ïa ki paidbah ba kin ïoh ïa ki tiar readymade, naduh ki shuki, ki miej, ki synduk ïap briew bad kiwei kiwei. Nga la sdang ïa ka furniture naduh u snem 1992. Nga la plie ïa ka dukan la jong. Nangta nga la trei ïa kine ki kam mo, kum ki shuki set, dining table, ki almirah, ki dressing table, ki jingthiah, bad baroh ki tiar kiba pyndonkam ha ki ïing ki sem, ngi trei lut ïa kita baroh. Bad ha ka por ba ngi dang sdang, ki bun bha ki order, ngim ju trei readymade. Ngi trei beit tang kiba ïoh order, namar ngim don por ban trei ïa kine ki readymade. Mynshuwa ha ka por ba nga dang trei hapoh society lei, hangto hapoh society, hajan to ka Apex Bank ba thymmai mynta, hangto lei nga buh nongtrei haduh 12 ngut. 12 ngut ki nongtrei namar ba ki bun palat ki order. Ki ha kito ki por dang duna bha ki mistri kiba ngi trei, ban wan trei, ngi wad ki nongtrei ruh jynjar. Dei na kata ka daw ngi hap, ïa ki nongtrei ngi hap khroh bha. Ngi ki trai ngi hap long, ngi hap khroh bha ïa ki nongtrei namar ba lada ngi kum kren bakla tang shi kyntien ruh ki la phet ki nongtrei. Dei na kata ka daw, haba ngi ïoh ki nongtrei kiba trei bha, kine kiba trei minot bha ïa ka kam, kiba bniah bha, kiba nikti bha, ka mut ngi ïoh kham bun shuh shuh kito ki nong order tiar, ki nong order tiar ki smat bha ban wan. Ngi ïoh kito ki nongtrei kiba sler mo, kiba trei torti tang ban dep, hangto te ngi duna bha ki, ngi duna kine ki nongwan order tiar sha kane ka dukan jong nga. Dei na kata ka daw, bunsien nga peit beit ïa ki mistri kiba la biang bha, kiba la bit bha ban trei, khnang ba ki customer kiba wan order na kane ka dukan jong nga kin ïoh ïa ki tiar kiba bit bha, kiba da i hun shisha kito ki nong order tiar ha ka rukom kaba ma ki ki peit ki la itynnad haduh katta katta. Dei na kata ka daw nga ïoh shibun bah ki paralok kiba wan ban order sha kane ka dukan jong nga. Bad hadien kata, ha une u snem 2024, nga la ïohi ba ki paidbah haba ki wan ban phah shna synduk mo, ka long kaba dik bha haduh katta katta. Long kaba dik namar ba ngi leit ot dieng ha kajuh ka sngi, ngi trei kajuh ka sngi, ka dieng ka dang jih. Ban trei ruh kan ym da itynnad than, ban ñiad kumba leh mynta lei mo, kine ki synduk ngi ñiad rong polish. Ki dieng kiba bha, hynrei mynshuwa ngin ym lah ban ïoh kum kine. Ngi da leh kine ka mut ka shim por haduh ar sngi, ar sngi shi miet ngi trei kawei ka synduk. Ka mut ar ngut, ar ngut, ar sngi shi miet. Dei na kata ka daw, naduh kine ki snem 2024, nga ïohi ba bunsien katba ki briew ki wan ban order synduk, nga hap ban leit shapoh Don Bosco Shillong. Dei na kata ka daw, ha ka jingpeit jong nga nga i donkam, la i donkam shisha ban shna readymade synduk noh ha kane ka dukan jong nga. Dei na kata ka daw ngi sdang noh naduh katu ka por haduh mynta. Mynta mat Naduh katto ba ngi sdang ïa kane ka readymade synduk, synduk ma ki la ïaid kumba 50 ne 50 tam ki synduk ki la ïaid haduh mynta. Ki synduk ruh ki don bun jait ki dor, sdang naduh ka dor kaba 7000, tar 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 haduh poi haduh 20 ruh. Ki dieng rai ïong te mat poi sha ki 30 ka synduk. Kito kiba riewspah ki kham jied kine ki synduk kiba kham rem dor. Hynrei ïa ki baduk kiba kyrduh ngi buh la ka jong ka dor mo, ki don ki naduh kata ka, naduh ma ngi start kata ka 7000 ter ter mo, ki wan ban jied napoh dukan. Ma hapoh dukan ngi la shna shibun bah ki synduk. Kiba donkam ki lah ban wan jied na ka dukan ka jong nga kaba don hangne hapoh Dom Mawlum mo, Dom Mawlum, hajan jong kane ka Holy Cross. Holy Cross ban leit shatai shapoh ka skul Saint James, kato ka surok ban leit shapoh Saint James. Ka jaka ïeng kali ruh kaba biang bha, shane ka dukan jong nga ka mut kaba long kaba kylluid bha. Ïeng katba mon, mut ïa kiwei kiwei ki tiar nga ki pdiang ban order. Tang ïa kane ka synduk ngi lah ban ïoh ïa ka readymade. Baroh ki tiar ngi shna lut kiba pyndonkam ha ki ïing ki sem jong ngi. Kiba kham tad ka mut ngi ai spon, ngi ai spon nangne napoh ka jaka ba siang. Nangne na side pat ngi ai tang ka jaiñ sala suda. Kito kiba rem pat ngi la ai spon lang bad ne na side bad napoh. Ka jait dieng ngi pyndonkam kane ka dieng poma, dieng bansom, ka dieng rai, dieng kseh, bad kane ka dieng seh bilat, seh blei ngi ong ngi mo. Ka rong kaba kham stai bha te ka dei ka dieng rai, ka dieng poma, kane ka bansom ruh ka syriem dieng rai, nangta ka dieng kseh te ka da kata ka jingitynnad kaba ngi ñiad rong pulis. Kito kiba duk ki jied kine ki dieng kseh, dieng kseh lane kane ka dieng seh bilat bad ka dieng bansom. Kito ki dieng rai, i dieng poma te kin ym treh kito namar ba ka heh dor kato. Kiba sah jaiñ ruh ngi trei kito. Kito ngi shna haba ki kwah ki briew ngi shna kito kiba sah jaiñ ruh. Ki synduk khyllung, synduk khynnah. Kito tu 3 kynta, 4 kynta ngi la dep ban trei. Kito kiba sah jaiñ. Kito ruh kham tad ka dor. Ym dei tang ba ngi shim tang ka order, kito kiba la nang ban trei, hynrei nga shim ïa kito kiba wan training ruh. Na ka liang ka sorkar ka la phah. Namar nga la register hapoh industry, naduh ka 12 tarik na 11, 1998. Nga la register kane ka dukan jong nga. Te na kata ka daw na ka liang ki office industry, haba ki mut ban ai jingïarap ïano ïano kito kiba kwah ban trei mistri mo, ki la phah ban training ha kane ka dukan jong nga, nga la ai ki certificate na ka bynta jong ki ruh. Ba wan training ngam da kynmaw bha shuh namar la slem mo, la duh ki 98 tu ter ter. Mat ïa ki 15 ngut la don kiba plie dukan la jong, ba wan training ha kane ka dukan jong nga. Kim dei ba phah sorkar kita. Kiba la plie dukan, ba mih na kane ka dukan jong nga, kiba nga pynnang nga ban trei ïa kane ki kam, ïa kane ki kam mistri. Kumba la ong i pa mo, ba ngi la sdang ïa kane naduh, ïa kane ki jingshna synduk naduh 2024, te la don ki briew kiba thied na kylleng kylleng ki jaka naduh na sor, te na ki thaiñ Pariong, te ki thaiñ Nongstoiñ, te na Kyrut, na Bhoi, ki la wan ban thied na kylleng kylleng ki jaka, ki wan ban wad kine kita ki synduk. Da ki wan ruh ki da sngewhun, ki da ong, namar ba phi la leh bha ka rukom shna ki synduk ki kiei, te ngi ruh ngi don kata ka jingsngewtynnat te ban nang kham leh bha shuh shuh ïa ki synduk, nang ba ngin nang dang lah shuh shuh kin dang pynïaid ïa ki tiar ki tar. Ka shong ha ki paidbah ki kwah la ngin pynbuh ïa ka, la ngin pynpoi ka synduk sha ki ïing ki sem ruh ngi lah ban pynpoi. Namar ha ka por order, ngi la shim ïa kata ka order bad ngi la kylli pa, phi kwah ne em ban wan pynbuh? Te ki ong ban wan kit hi, te ki don ba ong ba wan pynbuh, te ngi leit pynbuh. Ka shong katkum ka jingkwah ki paidbah. Nangta u diengphna ban thoh dak te ngi shu shim kumto 50 tyngka ïa. Ka long kumba donation kan, tang 50 tyngka. Namar ba ngin shim kham rem palat ruh ngi hap ban ïa pyrkhat lang katkum ka jingim lang ki paidbah kan. Katkum ka synduk te ki wan ryngkat ryngkat bad ka diengphna. Ki wan, kawei ka diengphna kawei synduk. Kita hi. Nga te nga la sdang ïa kane ka kam naduh u snem 2020 ba nga sdang ban trei thikna. Mynshuwa te baroh ba nga dang pule ngi shait wan shna kito ki work experience ne kumto sha skul ta ka daw. Ju kham shna re te ki synduk kot ne kiei pyndonkam ma. Shait wan beit nangne, shait wan shna de ki kum ki lyngknot, ki shuki ne ki shuki long kiba rit kan, ym dei kiba heh, shuki ban long shong te em. Mar mynshuwa ba dang shu shna kumto te ma. Ngi dang shait leh kitu ki suloi kumta ter ter. Katba i donkam hapoh skul ngi shait pyndonkam. Ha ka jingpeit ka jong nga te ka jingwad kam sorkar kam da donkam eh. Namar ha ka juk kaba mynta ka jingtrei kam sorkar ka long ban shu ïoh tang ban, kumno ban support ïa lade. Tang ban ïoh shipor kumno ban support ïa lade. Hynrei kiba la don lypa ka kam lajong kam da donkam eh. Khie leit pule ban nang ban stad. Ym ban nang ban stad ban trei kam sorkar, hynrei ban nang ban stad ban trei kumno ban trei ïa lade. Ïa mynta te ngi nang buh shuwa kine ki tiar ha kane ka dukan hi. Ngi nang buh lang beit hajuh. Te ngi la don ka jingplan, ka jingpyrkhat lang nga i pa te bad na ïing ruh. Ngi la plan ba ngin buh noh kawei ka showroom kan khnang ba kan kham suk. Ngin ïoh buh lang kine ki synduk te naduh kiwei kiwei ki tiar kan. Nadong shadong katba ki paidbah, katkum ka jingdawa na ki paidbah. Ka jingpynkhreh ka nang ïaid shakhmat. Hooid, ka jingïarap na ka sorkar te ngim pat don re. Kawei ka dei ka jingtrei na ka umsyep jong lade hi. Naduh ka liang i pa te ka da nga nang pyrshang sa ma nga ba ngan shimti syndon kan ïa kam i pa. Phi la pyrshang ne em ban thaw lad ban wad jingïarap na sorkar? Nga la peit nga i kum ka PRIME nga i ki ai ka jingïarap hynrei ka kham shitom pat kumno ba ngan wad ïa kato. Te nga nang ïai pyrshang hi ba nang wad nangne shakhmat. Come on, Barbie, let's go party.